Schubor na geschlem jong unongsan hima. Rangim ngim kieu within 2 months. Tingat rangin hap shutdown no. I'm not worth it there, but makan pas, makan, what you cannot you jangan kibawan kita kiba pas, kipas lagi itu per. Okay lah, pendek. Kita pendek ni course lagi per lagi tray lu sebab, replay ura ni, Sudah kata. ura kumingi kakak borba. Ngam kuasyo bener, replay, ngadwai replay ngomba. Ni klenti atau kayak bang di benda. Kemudian pi pelok baru akan digepor penyang subhai pi sega program kisah oyam gipor ki balawan ra donong san hima. Ti nagepor skopor ki program bat haki jinya keren bat kiri kongsan leni kiri syampang gi bladap ngila yo man ra shapi bat ngatharai pila yo jingmut bat pila yo mentoiru na ki jing sneng jing krau bat ki jingya thuk khana jongki syaphang ka history le ni ki jingya linti jongki ti menta ka kenti pat jong ni ka program ngidon ban wanra syaphang ka we ni ki benta bat kata kalong ka bam ka di mo namar balai ba nga ong ya kani hot ni lakta ya kumba katu ka ni tili ki benta ki ba pher henry ngasngo bangila dairu ka por bangin phai khmat pat Syaki katu kat ningut ki seng samla lani kita ki kinhon lani wat kiriu shimet ru ki bapai khmat chaka kam shet kam teu ti menta ka kenting sutunat bha bang yo banyakren bat iwei ni ki longkemi ibangala ban ong hangani ka por ibala seng ye kani ka kam lakum bakat tu kat ni tri ki snam lani diki post nem ngala ban ong but ya ka benta ka badang sa ba ka jingtip ka bakham banyak asyusyu ngin yo ban ya keren bat ini ikong ti hangani ka por nginyo aruban pen ishapi ya ki bakum ki kita ki jet jingbam ki ba ishet ndai tang ba ipen let jimut tang haga we ni ki kom shet henry I kampai khmat sha kita ki jingbam ki ba om kita ki jingbam korean mo yo le si kidang kambuna kita ki jingbam ko gani ki jalami kali aju ni henry ngasngot nat pat ba kani kedukan jong ini ikong ibadan hakani ka snong hane hello mo ba kalong kawai ni gidukan ka ba compare mat pelet jingmut ha ka bede jingbam korean ti to perlu ngam kuat han man bun kitin but ya ka benta ka barang sa khmat ngin yat menta but hagani ka por ku mga jule nga khot sngu bha ye phi bak aweru ba phinya pet ye ka program jongi ki saw yam ki por ka balawan ra donong san hima ti benta ngin sedang do ye ka benta ka babu ti porok kumba pili I menta ngadon lang bat I kong Luzia ti hakani ka por haswa bangin ya chakmat jong ni ka program jing kren ka jongi ngakwa ban ailat ya I kong Luzia hakani ka por ba inshim mi ka benta ka baning kong bat kata kalong ba pin itho yala di mo nadu ka kerteng try nang tapade ka jakasong jakasa jong pi nang tapade nadu snem ayu pila sedang ni kani ka kam but ka ai ka penlong ye pi ba pin sedang ni kani ka kam Ti keteng jonga ka di Louisiana walang nga syong sa hang ni po lumuba dong sora ti kajing sedang ban sengi gani ka kam kala jing syak la kam slam ba nadugi la don try country kan news nan rei ban ngan kam focus pade gani kadang sushan menta san snam ai ti min shwan ing kong ting ngat tray kat ba yu ma ing kong ide di wholesale ya bu cyber cafe and long beli lesi beli ibeti nga hakatu ka benta di nga sedang menteri dan nga sangi no nga persang sudah kuwe nga sang menteri nga kami habe nga sangi no dan hakani karukom shat ken hakani ka kam shat pada nga kambun interest di nga ya shat di hadin tu ni sedang ban yo order ni ki padlock ni ki bayi yang itu dan katu ka encourage pada yang ba ngan persang ken man pli ngan persang ban pli ini yo idukan jing shisha por bangi sedang ban expose sila jong kadi ka tu por lockdown ye ibu idukan tarpar hante surang
Ti nang tu kan ki perlok tu ki bayawan thiet bayawan bam tu ti ki I mean same ki om beli film persang ban le di dukan ni ai mo. Ti tu tingi siya persang pada. To haswa bangin poi siya kabenta ka ba kham so tanak susu ta ka jing kren mo tinga kwa ban bu ka jing kali ka ba kham long kong san khan diet na mar balai ba teng teng ka jing embryo na mar badang khna mo ni don la ka jong ka ta ka interest na ni ka jing so tanan ti hato kaniru ka song happy ba na du dang phi chai long i tai i khna la ni tai samla i ba so tanat ba ban shet ni But aku nu kurukam kani ka yai ne bet pim kala pa de kata kajing suntanat jong pi. Yang suntanat ban shet, yang suntanat ban le ban persang ban shet no ki recipes la jong kum tu manang. Ti nakajing sayro. Najing swa kan hoi la long mai najing. Kajing sa compliment hiyang makabang, maka triam, maka start no. Najing ki ai kum kita compliment yong yo men sim te. Yo man siam nang tu kan lomba ngasayai persang bet long. To ko wai ngang sungut tunat bahaya kata ka jing long ka jing yai ne jong pi ken. Klat banyak tu igi pro jong iru ba ini iwai neki ono kumno isamla khasi ngalaban ong ba ibala yo ru ia ka kusnam COA ka Cluster of Achievers. Cluster of Achievers mo. Ti ha nong ba Mumbai deh. Tingas ni sokmen bah na marba aku mangan chupen ken mai pi kendet na marba kadan kawai ni ki dukan ka banging layo banyak keren but kata ka dukan ru ka layo ya kata ka award na kawai ni ki company ka Swiggy mo ti hang taru ki hang tapat ki penlet jimut la ka jong ka bentala ni kita ki jimbam ki bakin shed ti pila banyak thu ingi pat kendet haswa bagin po shu bental ki besok mat mo pila banyak thu ingi ba ku mangalamat phang mene Korean mo ti batai yangi balai da kata ka jingbam ka bakham along phe mo Kawai ngasi internet bahai ki Korean ngalong fan lagi Korean. Ada tinang da kamu nodok menswani betam sada ta dia big fan of Koreans mah. Si persang hiru ban keren ketin Korean. Abu kum ta finang bah ban keren ni sulang tek Belum malah cek. ta nang ba Song kamsamida. Hoy. Patray nga giperlo jong iba pa ya gani ka showroom ki hamtam gi khana samla gi bas tunat mai gi Korean ru ti tarai kin yo ben sevi na pi dai. To hadin nang ta? Ya. Tia nang katu ka jing smart jong ban internet ki Korean semua ka lifestyle ka jong ki ka kumlong ka jong ki ka jing start ka jong ki. Ti masih internet ri ka kumbam ka jong ki kan. Ti nang tu hi moling ba ki YouTube kumban ong na ten na po iwan i search ki recipe jong ki original recipe jong ki. Tingi persang hi ban le kumaki tangba hang ni pada nganum ong ba ka the exact Korean you will not get the exact Korean flavor. There's a kasi twist ni ni ai ka kasi touch hak tu kan namar ba ni to ki kasi ni kinum la ban bam sat kuma bam ki Korean kinum la ban bam ka spice kuma bam jong ki Korean tingi hang ni ka don ka flavor jong ki Korean it's a kasi touch pada kandidat kan hang tu ada kamu pila ong no ki tin pareng invent new recipe dai long a mixture ka jing khlek lang jong ka Korean bat ka kasi dai da so tanat tati tim takamut to nakata ka jing sha ro na ying mo ti ski tai jing ya ti nang kham jam su ki ti mau jam ki ba kham long he mo ti hadu mentapat long ka i habang apet ya kani kedukan jung pi ka penyambi na marbadai ba hoj wala da kadang te kedukan ka berit lani ka ba fi om mane kedukan snong bu henringi kremen pat balang ba jing trash tom namar ba unu hi uso haba phile ya kanu ka ba ha dai undon be hi mo tengah try kan diru kalong kawin ki mau jam pi ka jing jung pi namar ba kata terligi snem ono di post snem ki bala ya chadin to mo henri pi ala bat penyang kat ya kani ka dukan ti kam de ka kam ka bakai mo ti ka long sisa ka ek bos tunat ti ka benta ka babut ka wakwa aman keliah kan ka por ka long pan wat la pila ya thu meniru ko ba pi ong ba ya kani pi plus dang hi le ni ka ta kasap ka bau blei ula ya pi ula pan kam ti pi mo ta kamut ha ka be de bet ki jing puli pat kam kani kam de ka kam ka ba pi puli ne pi da lek tepit ka di ka
kadai ka banga sunang hi. Hmm. Kadai banga sunang hi the inspiration ingkong kadai ni man kan si jonga. Ngasih yo ibe ishat haka bakery. Ngasih ibe ishat mai kong kerli. Ngasih ibe ishat ti sit geli na ikan pishat kum no pikle kum no ma. Ishat batay si aju mo. Ti ngasih super sang ti nang tu ngasang ya ka bakery. Ngasa kampentri mele jong daka bapulih hi daka bawat hi ki ingredients ya ka method kum ni tak no ban le. Ti hawan pet na po kumanong na po internet im turu ban yo ka original recipe but ting pedeng ipan change not ti hendak kam sot itu ti kataway ti hendrai ban ong ban puli nga kam puli ban ka lain jong ka cafe lele nga kam puli dai ka dei be bang super sang hin la dia ti entah Kung mafiyo jimut bahalong daga papet na ki internet ng tapos lang baka jinirap jong i kongkensi deh. Ki so tanap makin number em sa kawai ro umble bang yaro ifi kong kolong ba long nai i kata kamen sim jong ka jing kwa pan tip kamen sim jong ka jing tharang pat kamen sim jong ka jing angnut ban pun urlong ki ba pipi dan halati te kamen sim jong pi so kata kalong kawai ni ki benta ka badan kam ha ba yini kum ki bri ka bagi de ban don ka jing mama la sim mo namar ba de tang pa ka jing tharang ba ka jing angnut jong ki bagi laban pentelun ki ki long ki jing ya lenti jungi mo ban yo ya kata ka kabagi thumu dei tinga try piru pi hoi ting ki ong mo kamtam ha ko perthai ka ba sai ka ba long advancement ta ti kamtam ha ki por lockdown la man len ki por lockdown ti ki mi sha ki ni ba set mo o ki la mi sha la long ba kum ki tit mo la am de ba ben ring ha yoro ki ni ki kina samla ki re orang ba ki badan ya kata ka sap ka jing sunat ban set ti ngatrai lembaga ni gaji keranjungi bat pi ka ni ka por kan mong gaji monto ya ki mo namar ba lada pi pila ban yo ye ka ni ka kerdan lani ye ka ni ka kabu mo ka ba pi pin seng la ka jong ka kam pi pin yang la ki jong ki jan ngatrai ma kiru kam long gaji ki mo tinga so tanat ba ko ka ni ka por ya kata ka jing ayo thok khana ka jong pi wala ta karang de ka benta ka bas dang ru ti henry penginya aja shu sha kaman ban nga kwa ba pin batay ngi kan dia ha ka bay de bat ka award pan ya hatu lakani kadai kata ka award ka baning kong ni lada kani kala de ka ba ari ka balai ni ki ba menchua ki award ni ki khusnam itu ing kong ni ka kani ka award ben kong don ba pen apply yang ni kani ka award jing siapa bagi ni yo ka confirmation ba ka meal ye ngalong bet ngamlong kloy bandit mga suba didn't fit in kampat day ka kerdan ko nga bangan yo ay takawon Henry bang yo ya keren pada ba iti director jumpa COA dan encourage ka nga yung haba kila jiet ka mo kila yo there's something bagi yo hanga takadaw ki jiet ada ba ki claim yo tikin jiet le yo nga kung question hiru ingong why me na po nighalia baro ko then why me ma makibon na kanya kata ki ba basengkam gigantay ne basengkam manu ru kibon po mighalia mo kibala hampaw kibala hamkiw why me nga I'm very new to this and they young namarba you deserve it ngamte phakanu ka system baki yo ya kata ka report ka junga ba nga kot kata ka hakataka achiever level ken ay ngut pat you blame mo ding ba ka jing I men sim jung ki ka jing I jumot ka jung ki ba nasunod ban len being very honest pada hero 2 months back menchwa po bangi don group meeting tu Mlele ta you can it's okay. It's good to let go of your emotion kung ikaw ang pareng mo. Hoy, namar ba lada pi pai di ni darang kertiang di ni kita gijiya lenti jung ni. Ngimla ban mudur ba kahadu ka ni ka benta ka bang idon mo. Namar ba ting-ting isat perkhat em. Namar ba ting-ting isat perkhat em ba. Yok ngimla ban kot. Yok ngimla ban poi. Henry ladang ni pai pat sadin. Kapun melungi ka man sim ni but ngam ong re ba nga sngoba
kani ka jing jau umat jong pi kam de ka jing jau umat jong jing susi kan re ka jing kemen ka ba phim la su ban persngo da kata ka sentur la ni da tin mo kan re lembak ka jing melung ka men sim ka pendong no ip ba phim la su ban set haladi mo ka long bai ba kami no ka kom jong ti am le ra nga man kwa ban pen pa ko jing ro ip na mar balai ba kisnem ki por ke balai na shadien kalong ka jing ya inti ka ba phi ma bat ba ai men sim tu ip ke du ko por pin kristam mo ni don group meeting kan di hang tu apa group meeting ngong i kena jung apa ro ba ada ngim kieu within 2 months tinggal terangin hab shutdown no maka kalahir pelan ini di Mlele suring men sim di ko umring men sim la cha hi ta ka jing kamen na ma ka de ka long ladangi ko mga om ni ladangi kertiang din si ka de bitang ka jing ya anti jong ka jing kamen ka ba pi la kot ka hadu ka ni ka kerdan ti no nga ong iki bangin shutdown no di dala diru nga khat be tama mabingi there's so much competition ka than ngi plus le jong so ba I'm not worth it ba nakhan pas nakhan wa ki kena ki jonga ki bawan ki de ki ba pas ki pas na ki institute pe okay la pendep ki pendep ki course ki ba pe la trade du ba de replay hura ni kade kata hai hura kum yangi haka por ba am kwa shu benne replay ngadwai replay ngomba ni klenti atra kai bang di benne di Balik ng plan sa penpoy ini hafta ka kentan ba never even dream of yeah so play ay mo play balang ba kani ka achievement nga ngait ba kanu nga jing yarap ang tangyangan re ki kayo na dito nga prokoy ihna jo nga prokoy to kani ko por ko ban kumangan om ne ba ban ai ka jing ro ip na mar ba dai ba kani ka jing jaw mat jong pi am kong kam le ka jing jaw mat kum halo ka jing jaw mat jing susi ni ka jing katham sim re ka jing kamen mo but nga so to na bai pi na mar ba pi long iwe ni ki long kumi mo dani nga lam ti samlarang ba iba nga so to ba pi bu sa ro blai ha khaman ti ra da pi bu sa ro blai ha khaman ta khamur ki kam jong pi ki nya bai mo arbanai kata ka jingdu man sim jong pi arb nai bala da kam urlong dani ka kam pin happen shutdown ni pin khang no henry ke ba jiapat man ta ni kita ki arb nai pe hadu ko no pi poi man ta dei long kata gin long kani ka dei sisa long ka dei sisa kata ka jing yalam nanti jong play bat ru ka kata ka bo jong jik crash tom jong pi ka ba pi la man pun mi yang nu so mo te ka long sisa ka we ni ki nuksa ka ba bhaning ba bhatam mi kon samla ru ba ki babun ni ki porok sama jangi ki dok jikermen na ba tang sudah pulim ban trei ki kam ki barit bariaru ngomong rebang abai henry ni ke jing sisa gila rai ngak ban len kata ma ko henry ba ban ni ka ba pi om ne ba pim deserve lani pim long itai ba bet ngati kata ngan ong bet em ngam ya hap namar ba wat itai director yong dei yang bah habala JJP kamu pibet te ambala JJP kamu pila don ya kata ka degree la ni kata ka kejing pule ka kham halor ba pide ban yo ba henry la JJP kat kum kejing bet jung pi mo kalau sisa kejing sotanat kai but kentu but ka jok ka por nga imen sem ru ipi namar ba kuma habangi ni ruang nga dukan jung pi menengi pe ki kena ba ni ki kena ki long ki kena ki ba long ki don kata ka jing hun ma kiru haba ki trehang ni hoi ya kata ka jing yo ka jing mi kalong kumno kam lele namar ba ki ong suki pasuki hi pin sakot hi kita ki figures mo ki number figures dai tilong ka ba sotunat pade kalong ba pp don hasanda pi ya hikai ki hala ita ibori barit mo
Ti kalong sisa ka jing sotonat pi. To kumungin poi bem sa kata ka benta but kuma pila mat pang mene tinga ko aban ban halo itu tok ba. Hakabay day bat kani kedukan jong pi pat kadon ni em ke kerensan social media la ni any i platform ki ba pi mi Ni don pa po Instagram pa po Oh. Facebook. ka ba pi ai kan Ni ay teng. kateng ka Luzia's Kitchen. Hang tu hingi pen i ka ikabangi shed ikabangi tray hang no ngi dai participate kumigi tiki flea market kumigi pop-ups gitu tingi si elet bet hang tu ngi pen i kanya ka ikaba ngi tray kan. To perlu ikong Luzia ila yato ba idon hai Instagram te ya ka kerteng jong ka page jong ikong Luzia ru ngin bu ha po ka screen bat pin sei i but la da pi kwa ban order la da pi sa na jan jinga la da pi sa lo mo ba na pi sa ni bentaru la da pi kwa ban order ngin bu lang bat ka number phone nang ta pa de bat ka profile mo profile jong ke Instagram jong ikong Luzia ti ha ka bede pat bat nomor ba kumban shu kertiang din biang ye gitu kisnam ki bala ayu mo to bala da pirang senang ye gini ka kamru handrai ki outlet aktif parang ki omo ini gitu ki dukan kadang debit tangkan ni go we ni pidang don jingmot ban place sa ki we pat na Ni don plan bangin place away ngin bu outlet sa away. Titang ba we still on process ngidang don po ka jingya anti. hai Di yaba mentang ni don bet tangkan ni away. oh ta But ha ni don po Swiggy. oh swiggy ru pila ban long ki perlok kila man order na pi setenat katakin kumangala itu pi mende mo di kermen aku juga ke por kit bokir biang ni piru ba lingba ka to ke restaurant nang te na po riat samtia ka ba kerteng akapi tinga trai piru pin sakot bor ki nomor ba COE mo pila yo tiket ya kani kanam so ni kermen ke ni sik marukin nang buon si mo di nga skotanat ba ko ngi ka jinga to kana jong pia kani ka por tinga ko aban kli ha ka bede bat ki nong tray pat kat nungut ki nong tray pi pila laman ai kam ha kani ka restaurant jong pi Ki existing staff mementa ki badon bat ni ron nyongun. Sangut ki de ki arngut ki de ki pastry chef. Di arngut pada ki de po kitchen. kita ki bala ya pendep Ki like that ki training ki jong ki. Di ngidon pada kini ki part time seru. Ki ba si yarap yang itu. Ki part time ki don kumpan rumut ye. Total of cut art cut line ye kena kita. to kata nomor ba to ngin phasa ka bede ba kayo mo kong kata mut ki tray la ni kita kinong ya pila bu nitip ba kani kadang datang dukan sinong di kumno pila ang staging ki mo Da ka ba tak na ba yung order sa ni ting na ba kiwan bam ki brio. Kad jing ron jong ka kam ni ti. Ile de ki papa pim tu na nang tu ting ka kanan kidan ki banai ki bi ki kana ki jong ki haban manage lang ba na. Ki haban yarap lang yang haban ong ki ba. Imen tau banai ka long ta long ta ti. Ong ai ngo pa di blay be ki kini ki iba apa lan. Pinum yo su ko maki ka. kata nomor ba ha kapor ba piyam man ni de nga pe pinga nde ba nga isna in renga ini kata kajing kemen ha pi ba piyam nomor ba ka olong ba bule kur khui pi am tang ya kam jung pi henry kur khui pi wat ki kana ki be tre lang ba piru ti so la video na kata ka kim khat ki jing e dei kamu makilu ki don lang ba piyam ti kata ka ba ka tunat ba ti nga barah ka jo kapor nga kit bokir biang ba ko mangala om ni bagi perlo jungi ba ki ba pe ki video mah ang ni syak mat kin lari ki wan ya intin lo mau ba kam da jinga itu surok na yumo lo mau ba kam dari ko ba but kin wan ma ni gijing bam jung pi hang ni kam tam gitu ki Korean special food ma ki ba kadon ga mixture apa nang ga Korean but ka khasi ma ti kata ka de ka ega bas tunat bahana mar ba kadang de kesing gam nang ko nga ba kan yo ngoy kata ke ti kasu komen pat ba ngayo ya kan ni kala to ha ka be di but kan kajing yarap leni kijing kersyan lakalong nakaliang ke sorkar lani nakaliang ke COE ni nagino gini gibenta namar ba habang alay ban sim interview ya ki perok ki jongi mo ada ki ki samla ki kena ki samla rang ba lani gino gini gibentaru kau ka bang sutunat bahaya kani ka ya kani ka respond lani ka jubab ka baki ay ba ki babuni ki sayo jing yarap lang baka prime to ya thu ini kan dia ha ka bede but pi pat hatu pi piru pi
la lej banyak keren pila lej ban panjang rap pila lej kita ki incubation center jong ka prime ni kumno kong ha prime ni la approach teng menchwa tang balong ni kami rum namar ki ang dan tang 1500 kidan kita kiban kila ban ai kan ti amang nagi la don digi hajar ngut ki bala tap ti ni kami kan tama hanya shuyo pa dei ka certificate ba ni dei hat po jong ka prime tama nga kami jong rap ina ka prime na ti kat ba ka jong rap yang ni pade ni yo na po DCIC office jong ka PMEGP DCIC office ang tayo po Forest Colony di niyo nang tu di kadika loan scheme kapangi hapan si we are still at kat dang don on the loan hot to hoi ngatip kibayi ju pi kiaro ipi ka bam ka ba pi shet hanrekat batang yat kata kartapan kumnu kata ka aktim pareng ong ka support ma ka jing kershan hatu ki biteng man ai kata ka jing kershan ye pi ne ki ajing mut ye pi ba pinwat di ki pat ki kam ne dan ki por hot na yeng ki ang sangye no shwa ni ki iti ang mo man ang namar hakani ko business naka family ko chungi nga dai ngamor we bas long budget ba you can budget betul ni ban run kani ka food business kan tang ngamor we e jin baro na yengi ki naduki mi di chungi me chungi dan henman ki chungangi di dan ni dei be na ka business line ni hoi ada tatla long nom nu ko bo khasi tla song carbon ni kan andai malong ka kam ko jung ki di laga jong ki dan hayo ti ngapa de ngadi mak ngam no ndai bang iben yak kam ba ki trei ndai long ngam juo ya kam ki ka jong laga jong ka sam bu ble ulai ka dei hoi ti ngapa de ngadan marwai ke haka food ti dan ki por ki ang sange no sedang no biang ka kam ba no wahyar pateng ti tamba ngasuturan pat ba hoi ki bahayeng hasam kita lang ka jong ka bentala ni kata ka jing suturan ka bagi sunat ban le henry pi pat piyai ne ko mangalo manite ko kani ka long ka weni ki nusa ka babhani babhatang lada piman sakan nu ka lada slap lada pria lada pertat lada ru henry piyai ka khmat ti kalau mak kumta ti nga internet ya kani ka men sim ka jong pi jong ka men sim jong ka jing ai ne scam ka jing ko jing ti kumbengi julek ngikit bokit riang ye pi hoi nga kajuk kapor nga kenturi di pelok jong gi bapak ngini video ba tonginya kersan para mengi mo namar ba dai tangkalat ka bangini kersan para mengi bangina abat kentiru iki jong lajang mo mo julek ti atara gi pelok jong gi bapak ngini video ngini kapor kong lembah kene kecingnya keren ke jong ini hoi wala da kade kecingnya keren makana ka paling kodru henry ka ngila yo pat bantip ya kita ki jingnya nanti jumpi ba kumlu pila mat isi bon ki jing e bat kumlu pi ai ne ba kene ka kam tenga thar ki pro jong ni kin wan ai men sem pi mo am tang na kene ka thanya ni ka snong ni lo mo ba henry kin wan ni ki wi fai ki benta namar ba kumbala batai menilai haba pi pila dan haki social media Instagram dai kam tam pi ong mene ma pada swigi ti ngathrai ki pelok jong ni la kimla ban man poisa ni ru henry kata ka jing order ha swigi app la ni haga tu ka Instagram page jong pi mo kan kamjur sesu ani se khmat mo ni kermen ya ka babhani ka babhatan bo so jong ka jing za so bathiang unang yai phu sisu unang yai ha ba pi mo ting kit bok tanya kata hi ti to tarai la poisa ka bakot jong ka jing ya keren ka lingkot jong ya ni ka por but ngakwa ban kali sa tangkap tu kan ni terlihi so bangin poisa ka bakon ti ngakwa ban ongkum ni ba hatu kidang don ni kita ki lala kalong haki jing ya kop ni lada kalong kita ki kusnam ki ba pipinang yo nang syakmat ka dangdon sa Kaway kadai ka National Pride of Achievers ka 8th edition ti ngi sam no minute hang tu ti ngin haban net mi hang thia po Guwahati Guwahati ka Guwahati hot kanong Guwahati ti ngim patip ngiyo na ngimyo na mangi dangdon hapo ka nomination yo bi hike yo bi ma kermen namar bo pila long ta hoi kermen lama ka jing trash tom lama ka jing shania ho blai ma ki baro kin long ki bayar ti dai ti kawai nga ajan klat ban kelima ne namar ba ngina ya kran pala Jepang ka to Korean dai ti na lor ki jing bam Korean pada
giba kum ki ai di ki jing bam la ne ki long de ki wei pat ki kinja cuisine la ne ki Chinese mo pi shat kum ki ai di ko. Kidan nang ki Chinese ru. Hapok ka cafe ka bangi ni serve ni ai Chinese but Korean. Tetang balong na de kidon ki catering plan mo ni shem ki Indian ru. Oh pilek catering ro. Ni shem catering ru. So Kidan ki Indian ru kidan longkat ka kajing kwa jong ki customers kan. Kidan. Dito kung sutran na marba kapor kam sya syuri ni bangin yai beteng syuri gini gini kran reti kadang so bang harang kwa hiban tip syuri ki taba yo kandon ka benta ka ba ar ma na marba supun kut su kulun si sen kulun kam har kan ba bangin penkut syai gini ka benta ka benengkong gini ka section ka ba ngi yo banyak kendu bat pi ti yo resi ku mga omani kandon ka benta ka ba ar ngin tip ma bat ngai ku beli ka por ka ko jong pi to Hasu abang in posh ka bakut kani tikala ada sisa ka jing penkut kan. Ting aku apa fin I can get consult ikin tin jong ka jing kentu kan pam la ni ki tin I mean same. Iki porok ki jong ni ki ba don nya kani ka jok ka jing terang la ni ki wei pat ki benta kani ki tin parang ki on works of life ma. Ka ba ki don ki sultanan ki kwa tang ba kata ka jing snow shimet la ni kata ka jing snow ka menseng ka penong ki bakit kan randin ban i no. Ka ini kalian jong pipitan ban ong ki. Nga suka ban I mean see mi ki wei pat ki entrepreneur la ni ki khna ki samla ne ki bas dang ban seng ki kam ki jam ki jong ki mo hapdeng kata ka jinya alti ki jong pile si pine ko do mau ulomba uba ka ngi mengin kam andre yai mi not ai trestom pertin boleh ki hikai ngi ba jingi ulomba la ban pen kenria he Kau boleh sibon nak kau dah. Kau boleh kau bakhan kejingin. Ang setunat mai pi nama bangga itu ba pilong kau boleh kau bakhan sisa kejingin. But kumanga ang ba hagajuk ko nga air kejing kerku ko bro pi ba. Ai ba kani kejing long shidur jong pi kejing khan kejing jong pi boleh nang kan tu shisu pi. Syaki benta ki basalor ma pang yo ya kita ki kusna bat ki. What ma fair mo. Dia perlok lemah kani kejing ekran ka balengkot kani ka por ba di kong Luzia. Walang ngila poi siya kabakot but ngangait scam hoy kalong gajing kiran kabakot yang ngangait scam ba lengbay ni jing sam ni kita ki history le ni ki khana sa panggajing imjong i kanong gajing mentoy bagajing ay semi piru haga ba pinyo bor mo ba piru pila man le gaju ka kam ka bai kong Luzia la le baru kanong gajing mentoy pi himet haga kam gajam ka ba pidan tilin ba kini gajing ekran ki balengkot ko mangala omaning ngila poi kabakot bang ay kulay ko por kabakot jong pi Ikat ada begini siam yang hagawai pan ke program jogi sao yang sasisin kubeshi bo ni pi baro.